Ka nongrim kaba ka HSPDP ka ïeng naduh na sdang ka long ba ngin pynneh ïa ka jinglong trai jong ngi halor ka khyndew ka shyiap bad ba ngin synshar da lade ïa lade. Ka jingsynshar da lade ïa lade nga ong ïa phi, ngi dei ban sngewthuh shai kdar ba u Khasi un synshar ïa ki Khasi. Lada ngi ai ïa ka bor synshar ha ki party rithor ki bym sngewthuh ei ei ïa ka jinglong jingman, ïa ka riti ka dustur, ïa ki hok jong ngi ki Khasi, kan eh than para ri haba ki kin shu shah control lane remote control katba ki party jong ki ki ong nangtei na Delhi, lada ki don hapoh Delhi ruh kin hap ban dem ban pynkohnguh katba ka ong ka party jong ki. Bun ki beiñ ïa ngi ki ong, o, ka party UDP, ka party HSPDP ka shu leh mynleh ka dei ka team B jong ka NPP namar ba ngi ïatreilang hapoh ka sorkar. Ka eh than lada ngi pyrkhat haba ka jaitbynriew kam ai ïa kata ka jingkyrshan kaba pura ba ngi ngin ïoh ban synshar da lade hangtei hapoh state, ngi hap ban ïatreilang bad kano kano ka party kaba form sorkar. Namar phi ki paidbah phi sngewthuh, lada u MLA jong phi um don ha ka sorkar, ma phi ki ban thlum lada um lah ban wanrah ïa ka roi ka par. Ka jingïatreilang ka jong ngi ka dei tang na ka bynta ka jingïoh nong jong u paidbah. Hynrei ngim ïa peiñ ïa la ki jong ki nongrim wat la dang ïatreilang. Namar kata nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ba phi kum ki paidbah, haba ngi jied ïa u MP, ngi donkam ban jied ïa u MP uba sngewthuh, uba don ïa ki nongrim, ïa kiei ki jingdonkam jong ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Ngan ym ktah ïa kata namar ka por kam shah. Ki party kiba mih ha ki dur jong ka party riewlum, kiba kren ïeit jaitbynriew haduh katta katta, ba teng teng wat ma nga ba sngap ruh teng teng nga sngew lung mynsiem. Hynrei ba nga peit ïa ki kam jong ki pat dei ma ki pynban kiba mut ban pynkylla khongpong ïa ka dustur jong u Khasi. Phi ki longkmie, nga ong ïa phi hangne, u longshuwa da ka jingstad ïa ngi ki kynthei kiba dei tang ki shibut ki shibor, u la dep pynkupbor ïa ngi ki kynthei. Ka pyrthei baroh kawei ka dang pyrta women empowerment. U longshuwa jong ngi u la dep pynkupbor lypa. Ha kaba ïa ka jait, ka khong, ka khyndew, ka shyiap la ai nongkynti ha ngi. Hynrei sa bishar ma phi ïa kine ki nongïalam, ïa kine ki candidate kiba ïeng na kine ki party rithor, ha kano ka rukom ki pynkylla khongpong ïa ka riti ka dustur jong u Khasi. Nga ong ïa phi, lada ka kylla khongpong noh ka shim jait bad ka kylla khongpong noh kita, ka dustur ka riti, ngi la jah jait. La tip kyrpang, la ithuh kyrpang ïa ka jingpher jong ka jaitbynriew Khasi, ka dei na kane ka jingshim jait ka jong ngi. Bad nga ong ïa phi, lada ngi shu bieit ïa kine kiba shu wan ban kup tang da ka dur bula, nga ong ka don ka jingjot, ka don ka jingma kaba ap ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata nga ong para ri, ïa ha kane ka kynti, tang da kawei ka jingmut, ngin da bishar bin ba bin, ngin da kylla thiah, ngin da kylla dem ba kum ka jaitbynriew ngin ym khñium shuh kum kito ki jakoit pansiem. Hynrei kane ka kynti kaba mynta, khlem da phai sha ka diang, khlem da phai sha ka mon, klet noh HSPDP, klet noh UDP ïa ka jingïapher jingmut ha kine ki election kiba la dep, ngin ïatylli tang na ka bynta kawei ka thong ba ngin pynjop ïa u Bah Robert Kharjahrin ba un leit hangtei, tang uwei u MP ngin phah na ka jaitbynriew ka jong ngi.